dia ngi siapa ban kenal ya pi lada pi ang ni shong shet ngai menta ki shong shet pra bro kajing shong shet jo kajing roi pra kadai nama lai shong shet haying ya thoru pra hagasni bode ru pra hakole ru pra tiken mau kum ki begi ki pa ki badan kam ya keri ya ke jaka ke jong ke pata ke jong pi ki khon ki nam tet ke jing shong shet ki me ki pa ken mau ladangan ang pi ban pha ya upra sadalhi unnum yo keren kuma piyo ang mo ba pala yo keren hendekan salong kongpong naman hapo dali kadadan na rules ban yo keren kadadan na khalai no sep sanspa sa pholai ngot ki MP kam dei ke basuk bapin yo keren marway BPP ulet hagano korkom un yo keren batai ma piyanga Syathe ban yo ban keren ki hable ka khalai no sep arpa ngot chisni ban khalai no sep ban yo keren bapala uday weni ki MP bayok keren bon tam ka kong agatha sama ka bay paratra jong ukon rat sama tangkat no sien kayo keren namar bagadan tam marwe ka NPP ya po Delhi namar kin shem ya ka majority ken ma ko ki ba namar ni keren song shit ya ka bangim tep tus ngap ya ki babata ya jing batay jong ki batep ya rules hang ti ya po parliament namar om judan bapai parlimen maduna bagi bapai parlimen la bisuwer bisu ong bom jugran ne bam saat keta gede babakla nang ta la danga ong ipi ban pha ya ga BPP Syathe ngan chipin kan mau UVJ ke kenta obade ulaya obastat hangi pome ga halaya ulale kran bat pensyai ni ketin balada ka BPP ka job ka ni ke election ne da ka BPP ka yo ban rule lani ka BPP ka job ya ka MP election ka ba penungwit ka long baik ba kan sa penduk no ya ka district council bahkan sa penduk no ya ka district council na uba adan wala kredit kan kan ba on sa penduk na ka district council hagapol padang long iba HS sila kum UCEM hagapol ba iba HS sila bala bangpa ya dua play hagapadang lang siang ba HS sila ubu ya ki plida ki basta apo ki HDC apo high court ubu ya ki plida ki basta ban ya dai ka district council kay ka baje hadian ba long CM iba Arden Reo panai long CM iweng no ya kita ki plida ki basta ban ya dai ka district council bo da ka way ka kanthai kabatang life nam ka experience tikani ka baap jing mai ka riba ka jai berre ba khandau ka siap ka jonga jong phi ko kilap to kum UCM hadien ba ka jingran jong mukul Dr. Mukul Sangma panhaban resign no ya ka MDC le ka to jingbang armaloy ba Arden Schmidt ha ka resign man batim uta de khla jong ka wat khla ka uhloi kari lada pisu tu apa piye jai ban reu balai piri sign kom MBC nama ka jing tiang bau ang uba Dr. Mukul Sangma ban hab resign ban hab ban yo babang an malai ka jing resign ya ka MBC ka den ka jing mu ba sang det ban yo pan hab ka lang bas nang da klem ki lang bas nang kan jiayu pi ki long pelong pa gis nang ki thau klem ka HDC kan jiayu pen sado ka khindau ka siap na kata-kata kumuprihi ubastat bat nga ile bakat nang slam ila nang kran ban pen snow benyaw iki breu ba kumuprihi ubastat na kumugtawrang ba breu boong nga day klawat kari ken mau uang ngamdan kam syo ban panmap ubadan uang ngamdan kam syo ban panmap Kumyo uta na marah jinglong breu omdan bala ban biang borokin bakla ngasmo ba ka jingkran jung badan ngasmo ka baula biang lot na dang sedang ladai ublay bangam dan kampan panmap suno ublay tiken mau umdan lenti da kemwai pat hapo Delhi kadai tang ka seng kongres ba pinyo ya kasuk kasan hasnong ngathau hagari ba ka jai ban reu ka bajirap ikiret kirya kisuk kidok bat kham kam na kamani blay hagajing shakri blay jongi tetang kini kitin ki bakhindian kublay shibon